Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por ha kaba nga ïoh ban bteng ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Ban nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga pdiang sngewbha ruh ïa kiba dei ka sien kaba nyngkong phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei namar kane ka channel. To U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew man la ka sngi kan nang pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi, kan nang pynsngewthied ïa ngi ha ka jingïadei kaba jan eh bad U Jisu Khrist. Te ha kane ka por ngin ïa phai noh bad nga sha kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai hapdeng jong phi ha kane ka por. Kata ka long na ka shithi ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ka jingïeit ka ïaishah slem. Kaei ka jingïeit? Ka jingïeit ka dei ka jingïaishah slem. Te kumno ngin pynpaw ïa ka jingïeit sha kiwei? To ngin pynpaw ïa kane ka jingïeit ha ka jingïaishah slem. Kane ka jingmut jong kane ka kyntien jingïaishah slem, katkum ka kyntien tynrai jong kane ka jingmut ka long kumne: Ha ka jaka ba ngan bitar, ngan jied pynban ban ïaishah. Nga pynjem ïa lade, nga kbum ïa ka shyntur ba ngan ym ïania ïamai. Ngan ym treh ban siew kylliang da kaba sniew namar kaba sniew. Kumba la thoh ha ka shithi ki nong Rom ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 17. Wat siew kylliang da kaba sniew. Ka jingïeit ka dei kata keiñ kaba pynlah ban leh ïa kaei kaba ka Baibl ka ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 39, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ba wat ïaleh markylliang ïa uba sniew. Hynrei mano mano ruh uba thap ïa me ha ka ngap ka mon jong me, to pynphai sha u kawei pat ruh. U briew ba don ïa ka jingïeit u lah ban shah kumta. Wat lada nga don ïa ka bor ba nga lah ban leh ei ei, hynrei ngan ym leh. Namar ka jingïeit ka ïaishah. Ha ka pyrthei ka ïohi ïa ka jingïaishah kum ka jingtlot. Hynrei ha u Khristan ka jingïaishah ka long ka bor. I u briew uba ïaleh lane uba ïania ïamai lane u briew uba pyni ïa ka jingbitar, ka daw baroh ka dei ka jingsheptieng kaban hapoh jong u. Ka daw baroh ba u jyndong jingïeit um lah ban ïaishah. Hynrei ka jingïeit ka ïaishah. Namar ka jingïaishah ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Kumba la thoh ha ka shithi ba 2 Korinth ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 6. Kumjuh ruh ha ka shithi ki Ephesos ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ruh kum ki khun ka jong U Blei ba ngi dei ban long kiba ïaishah paralok hi. To ngin ïaishah paralok hi ha ka jingïaieit, ong ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa peit nuksa, kata ka long U Jisu Khrist u long ka nuksa jong ka jingïaishah. U Jisu Khrist um dei ba u tlot hadien ba ki la kem ïa U Jisu Khrist. U Jisu u don ha u ka bor ba u lah ban hukum ïa ki angel jong ka bneng ba kin wan ban ïaleh ïa kito ki nongshun, ba kin lah ban pynïap ïa ki nongshun. Hynrei U Jisu Khrist u khlem leh kumta. Dei namar ka jingïeit kaba don hapoh jong u, kaba pynlong ïa u ba un ïaishah, un pynpaw ïa ka jingïaishah. Da kaba halor ka diengphna U Jisu Khrist u duwai pynban ïa ki nongshun da kaba u ong, Ko Pa, to map ïa ki naba kim tip kaei kaba ki la leh. Kaei kaba pynlong ïa U Jisu Khrist ba un duwai, ka daw baroh ka dei namar ba u don ha u ïa ka jingïeit, ba kata ka jingïeit ka pynlong ba un ïaishah. Phi, u briew ba dap jingïeit, u briew ba ïaishah. Kumjuh ruh phin pule ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 54. Kane ka ïathuh shaphang ka jinglong ka jong u Stephen, uwei na ki synran ka jong U Jisu Khrist. Hadien ba la kem ïa u Stephen, la lynthymaw ïa u Stephen, u Stephen ruh u don ïa ka jinglong ka jong U Blei, ka jinglong kaba ïaishah. Da kaba u ong, A Trai, wat thew ïa kita ki pop ki jong ki kiba ki la leh. Kata ka dei ka jingïaishah kaba don hapoh u Stephen. U Blei hi u don ha u ka jinglong kaba ïaishah slem. Kata dei ka jinglong ka jong U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. To ngin ïa pule bad nga ïa kata ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne. Ha ka shithi ba 2 Petros ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9, ka ong kumne: U ïaishah slem bad phi, u bym mon ïano ïano ba kin jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Ngi don ïa U Blei uba don ha u ka jinglong kaba ïaishah slem. Bad dei namar ka jingïaishah slem ka jong u, nga bad ma phi ngi long kumne ba ngi long mynta. Lada U Blei u long uba kloi ban bitar, kaba mut ngi la dep ïap naduh mynno, ngi la kut naduh mynno. Hynrei dei namar ka jingïaishah slem ka jong U Blei, ngi long kumne ba ngi long mynta. Na ka daw to ngin ïoh ïa ka jinglong ka jong U Blei. Lehse don na pdeng jong phi kiba ong, sa katno ngan ïaishah? Lehse phi la ïaishah bun bun snem ïa i kurim lane ïa ki khun lane ïano ruh ïano. Phim lah shuh ban ïaishah, hynrei ki dang ïaleh pyrshah hi ïa phi haduh mynta. Phi ong, sa katno ngan ïaishah kein haba nga la dep ban ïaishah katta tylli ki snem? Ka Baibl ka khlem ong sa katno ngan ïaishah. Ka Baibl ka khot ïa ngi, ïaishah slem. Kata dei ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei, ïaishah slem. Namar phi tip ne em ba haba phi jied ban ïaishah slem bad no re bad no, U Blei sha lyndet u trei ïa ki ha kaba ha ka por ka jong U Blei ba ki kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Namar U Blei u ong kumne, ngam mon ïano ma ïano ba kin jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. I kurim jong phi, ki khun jong phi, ki bahaïing jong phi, ha kawei ka sngi kin sa poi sha ka jingkylla ba mut. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba ïaishah slem bad ki, ngi ruh to ngin ïaishah slem bad ki. Bad nga ngeit skhem U Blei un sa pyndep ïa ka ktien ka jong u, ba ka aïom ka jong U Blei kiei kiei kin sa long itynnad lut. Uta u dei U Blei jong ngi uba kloi ban ïarap ïa ngi. Na ka daw ka kamram jong ngi ka long, to ngin pynpaw ïa kata ka jingïeit kaba ngi ïeit ïa ki da kaba ngi jied ban ïaishah. Ka jingïaishah ka lah ban long kaba pynpang mynsiem ïa phi, hynrei ka jingmihpat kan long kaba thiang. Ka jingmihpat kan long kaba bha hadien ba phi la jied ban ïaishah slem. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka jingsngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. U Blei un ai bor ïa phi ba phin nang lah ban ïaishah bad ha ka por ka jong U Blei. U ong, ngan ym tynjuh tam ïa kaba phi lah ban shah, hynrei u plie ïa ka lad ba phin lait nangta. U Blei un sa trei ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong phi, ba ha kawei ka sngi kin sa wan phai lut sha U Blei namar ba phi la duwai bad phi la ïaishah bad ki. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom jong u. Amen.